Inyaro badan pindon buram mala kapor. Ya sakramen kuitam keduan berbolong belai. Inyaro badan pindon buram mala kapor. Ya sakramen kuitam keduan berbolong belai. Inyaro badan pindon buram mala kapor. Ya sakramen kuitam keduan berbolong belai. Ka buram hau pa hau kun balamen sim bakui. Kuba kalalong nadu menikong kumjumenta berdrabo jenom amen. Hakane ka sngi bapra janga jingduai novena Jingisynei-blei nginam kinmau ya ka bau Jesu ula om shaka Faustina bakui u Jesu om minda ka sngi yalam shanga kemensiam badangsa ha ding pen koi but pingam yaki ha katawai bajilliu janga Jingisynei janga ai ba ka jing tuit jonga snam jonga kan pinpeja ya ka jing tarha jongit tiliu ding kini ki minsiam kidang ha ka jingit bakarau jonga kidam pin biang ya ka hok jonga ka shom ha ka bor jompi banyarap lem yaki seilut yaki jing pen jem naga spaba jonga balang jonga batarwa naga binda jonki a bapinda tip yaki jingjin jar bakisha pinjinda tarwa barabor naga binda jonki yaki kam men siem jompi knamba kinsiu dep yakaram jonga ho jonga kohimen ko bara Hakane ka por ka bakar kutam, hakane ka por ka bakindang tam. Nginang wan sha u Jesu, da ka batid ya ka shadem jamu. Ban penyo hangi ya ka Jingisynei ka jamu. Ba knamba, hakane ka sngi bapra janga jingduai novena Jingisynei-blei. Ban pinkray na ka bindaga sngi buram janga Jingisynei-blei hakane ka sngi utray. Nginangkin mau ya ka jingkular jongo Jesu ya ka Faustina bakui ha ka baiti ya ka mensiam hadim pen kui nginangkin mau ka bau Jesu la kren ha ka Faustina ha ka diary katlais pa arpo Jesu ong at 3 o'clock implore my mercy especially for sinners and if only for a brief moment immerse yourself in my passion particularly in my abandonment at that moment of agony. This is the hour of great mercy. In this hour, I will refuse nothing to the soul that makes a request of me in virtue of my passion. Hakane kapor kabadap daga Jingisynei, hakane kalai baje, tongin karpad nagabindaga Jingisynei ka jamu. Kam karpang nagabinda kinompo batnada kalong tang shikalipma pingam yalade shaka jingsha shitom kabangala yomad haka jingshitom kabajur ha lorka dimpana kane kalongka kirlikma batka kanda jonga Jingisynei hakane ka kanda nganom kendai yakino kino kimensiam kiba karpad nagabinda kahok jonga jingsha shitom jonga kohimen ko bara tonginangkin mau biang kabau Jesu ulayay bateng ban ong shaka Faustina ha kadayri katsan hinyupo ar as often as you hear the clock strike the 3rd hour immerse yourself completely in my mercy, adoring and glorifying it. Invoke its omnipotence for the whole world, and particularly for poor sinners. For at that moment, mercy was opened wide for every soul. In this hour, you can obtain everything for yourself and for others for the asking. It was the hour of grace for the whole world. Mercy triumphed over justice. Katasin pius no, yaga jingtit baje, jingtit lai baje, ya kakanda kabalai, kakanda kanda kabakandai katkumga,
jingken jogichu pingam yalade pura ha ka jingisynei ka jonga da ka mane ianga da ka pindon buram ia ka jingisynei bat kerpad ia ka jingdon jongka jingisynei jongo bale ha ka pertei baro kawe kam kerpang nagabinda ki nompok bapli namar ha kane ka kerlet ma jonga jingisynei kemensiam baro kawe kilaban pediam yaga jingaye namar ka donu janga kalapli wang nagabinda baro ki nompok bapli ha kane ka kanda pilaban yo ya kie baro nagabinda yalade ba nagabinda kiwe pan pinsayo ba kane kalom ka kanda jonga jingaye nagabinda ka pertei baro kawe kane kalom ka kanda jonga jingjob jonga jingisynei halor ka jimbishar hok ko himmen ko para daga basmotu ya ka jingkordor jonga jingisynei jongu jisu jingisynei jongu bale tongin wanra ya baro kini ki jingdumu kam kerpang minta kasmi nagabinda ke mensiam hadimpen kui rengkat bat ki jingdumu shime jongi Haka kata upa berukun bermusib bakui amen. Kokpa jongi wa beli kalong bakui keten jongi kanuan kimau jongi kalong kamu jongi akindo wa beli toai minta kesipan jongi kepala jongi bertama ki kirendam jongi kumbangi imam ki kebersiu yangi bermata lam yang syang syang shoy andai kepalai ini kapasiu kublai kamaria kabadam kajingai Trying to call a kuya pan taken day, but a kuya sopo jumpa jisu. Komaria bakui commission to play, why in the juni in a pop, Minala the opposition juni amen. Ngange how Lay lay bar before the rock, no tau of the name but but I just raise school on my way to try juni, Yabla put them in sea of bakui, Yabla Maria Jesus. Ubashalay open ears status lasanam nayo layap letepyo ulaya shakilaya agasmi kabalay kami pati kilaya ulagyo shableng shoshakamon ulay upa madagota nang tao man masashari kibayim patilaya ngangito mensim bakuy hakabalang kalik bakuy hakachis lokribi kuy hakachimap kitipop hakachinipat kado Padagachingim bam jukut. Amen. Kokpa bam jukut. Nadwa ame Kamet kasnam. Kamet sib kecilum lain. Kumul bede jome. Try keraj ni Jesus. Mat penbiang kamenta ki bokjani. Baca kapte barok away. Marka Jingisynei-blei lokalisajenu. Toisne yang iba kapte barok away. Marka Jingisynei-blei lokalisajenu. Toisne yang iba kapte barok away. Marka Jingisynei-blei lokalisajenu. Toisne yang iba kapte barok away. Marka Jingisynei-blei lokalisajenu. Toisne yang iba kapte barok away. Marka Jingisynei-blei lokalisajenu. Toisne yang iba kapte barok away. Marka Jingisynei-blei lokalisajenu. Toisne yang iba kapte barok away. Marka Jingisynei-blei lokalisajenu. Toisne yang iba kapte barok away. Marka Jingisynei-blei lokalisajenu. Toisne yang iba kapte barok away. Marka Jingisynei-blei lokalisajenu. Toisne yang iba kapte barok away. Marka Jingisynei-blei lokalisajenu. Toisne yang iba kapte barok away. Kokpa bam jukut Natwa ame ya kamet bagasna kamet simi badong lay kul bede jome. Try keraj juni Jesus Christ. Bantayan na kapita ki pop juni. Baca kapte barok away.
Namarga chingsa shitom bakodi sa chungu. Toisne yangi balya kapatay barokaway. Namarga chingsa shitom bakodi sa chungu. Toisne yangi balya kapatay barokaway. Namarga chingsa shitom bakodi sa chungu. Toisne yangi balya kapatay barokaway. Namarga chingsa shitom bakodi sa chungu. Toisne yangi balya kapatay barokaway. Namarga chingsa shitom bakodi sa chungu. Toisne yangi balya kapatay barokaway. Namarga chingsa shitom bakodi sa chungu. Toisne yangi balya kapatay barokaway. Namarga chingsa shitom bakodi sa chungu. Toisne yangi balya kapatay barokaway. Namarga chingsa shitom bakodi sa chungu. Toisne yangi balya kapatay barokaway. Namarga chingsa shitom bakodi sa chungu. Toisne yangi balya kapatay barokaway. Namarga chingsa shitom bakodi sa chungu. Toisne yangi balya kapatay barokaway. Kukpa pamchikut. Nagawa kami yakamet bagasna. Kamensi Jingisynei-blei, kuwabay Germany. Utray kenrajan yu Jesus Christ. Banpenyang nakabitaki pop juni. Bajo kapatay barokaway. Namarga Jingisynei-blei mukadi sa ejungu. Toisne yangi balya kapatay barokaway. Namarga Jingisynei-blei mukadi sa ejungu. Toisne yangi balya kapatay barokaway. Namarga Jingisynei-blei mukadi sa ejungu. Toisne yangi balya kapatay barokaway. Namarga Jingisynei-blei mukadi sa ejungu. Toisne yangi balya kapatay barokaway. Namarga Jingisynei-blei mukadi sa ejungu. Toisne yangi balya kapatay barokaway. Namarga Jingisynei-blei mukadi sa ejungu. Toisne yangi balya kapatay barokaway. Namarga Jingisynei-blei mukadi sa ejungu. Toisne yangi balya kapatay barokaway. Namarga Jingisynei-blei mukadi sa ejungu. Toisne yangi balya kapatay barokaway. Namarga Jingisynei-blei mukadi sa ejungu. Toisne yangi balya kapatay barokaway. Namarga Jingisynei-blei mukadi sa ejungu. Toisne yangi balya kapatay barokaway. Pabam jukut. Nagawa kami yakamet bagasna. Kamensi Jingisynei-blei, kuwabay Germany. Utray kenrajan yu Jesus Christ. Banpenyang nakabitaki pop juni. Bajo kapatay barokaway. Toisne yangi balya kibapan kibashitom. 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 Nagawa kami yakamet bagasna. Kamensi Jingisynei-blei, kuwabay Germany. Utray kenrajan yu Jesus Christ. Banpenyang nakabitaki pop juni. Bajo kapatay barokaway. Namarga Jingisynei-blei mukadi sa ejungu. Toisne yangi balya kibapan kibashitom. Namarga Jingisynei-blei mukadi sa ejungu. Toisne yangi balya kibapan kibashitom. Namarga Jingisynei-blei mukadi sa ejungu. Toisne yangi balya kibapan kibashitom. Namarga Jingisynei-blei mukadi sa ejungu. Toisne yangi balya kibapan kibashitom. Namarga Jingisynei-blei mukadi sa ejungu. Toisne yangi balya kibapan kibashitom. Namarga Jingisynei-blei mukadi sa ejungu. Toisne yangi balya kibapan kibashitom. Namarga Jingisynei-blei mukadi sa ejungu. Toisne yangi balya kibapan kibashitom. Namarga Jingisynei-blei mukadi sa ejungu. Toisne yangi balya kibapan kibashitom. Namarga Jingisynei-blei mukadi sa ejungu. Toisne yangi balya kibapan kibashitom. Namarga Jingisynei-blei mukadi sa ejungu. Toisne yangi balya kibapan kibashitom. Koblay bakui. Koblay banwa, koblay binjunum. Toisne yangi balya kapatay barokaway. Koblay bakui, koblay banwa, koblay binjunum. Toisne yangi balya kapatay barokaway. Koblay bakui, koblay banwa, koblay binjunum. Toisne yangi balya kapatay barokaway. Kalitani jong Jingisynei-blei.
Ko jingisynei-blei ka bakarsoi na kasyada mukpa bam jugut. Ko Sngi mereka percaya barau kawe. Ko jingisynei-blei ka burom ka bakrau tam. Ngero ya jingrau jomin. Ka jubab ngasania ame. Ngashanya Hame, Ko jingisynei-blei ka jingmaya bomla sempang. Ngashanya Hame, Ko jingisynei-blei ko umpoliu bakarsoi na ka jingmaya jong ka Trinity bakui. Ngashanya Hame, Ko jingisynei-blei ka ba omla bacempang daki briu ne daki angel. Ngashanya Hame, Ko jingisynei-blei ka ba mi na ka jingiem bat ka jingkemen. Ngashanya Hame, Ko jingisynei-blei ka ba kamkor ban ya ka beneng. Ngashanya Hame, Ko jingisynei-blei ka tulong ki kampla bat ki kampla baro. Ngashanya Hame, Ko jingisynei-blei ka ba kentup ya ka percaya baro ka wei. Ngashanya Hame, Ko jingisynei-blei ka ba wan hiat na sya ka percaya ha ka dur ka ketien bat ka balawan longdo. Ngashanya Hame, Ko jingisynei-blei ba mi na ka dingmong bat ka dunut jung Jesu. Ngashanya Hame, Ko jingisynei-blei ba don hapo ka dunut Jesu. Ngashanya Hame, Ko jingisynei-blei ba don ha ka Eucharis bakui. Ngashanya Hame, Ko jingisynei-blei ha ka balaseng ya ka balang bakui. Ngashanya Hame, Ko jingisynei-blei ha ka baptisma bakui. Ngashanya Hame, Ko jingisynei-blei ba penman hok yangi. Ngashanya Hame, Ko jingisynei-blei ba sanran ya ka jingiem jongi. Ngashanya Hame, Ko jingisynei-blei ba kedup yangi kam tam hatmir ka jingyap. Ngashanya Hame, Ko jingisynei-blei ba ai hangi ka jingiem ba ne juno. Ngashanya Hame, Ko jingisynei-blei ba don rengkat bat ngi haman ki benta ka jong ka jingiem jongi. Ngashanya Hame, Ko jingisynei-blei balada ba yada yangi na ka ding kedujo. Ngashanya Hame, Ko jingisynei-blei ka tiar ka jingkela ka bamut kinompo ba ya donut. Ngashanya Hame, Ko jingisynei-blei ka jing lengok ki angel bat ka jing bom sempang ki rupui baro. Ngashanya Hame, Ko jingisynei-blei ka jing bom la sempang ya ka jing maya blei. Ngashanya Hame, Ko jingisynei-blei ka base yangi na ka jing jenjar baro. Ngashanya Hame, Ko jingisynei-blei ka tulong ka jing sup bat ka jing kemen jongi. Ngashanya Hame, Ko jingisynei-blei ka bakot yangi na ka jing suda sya ka jing iem basisya. Ngashanya Hame, Ko jingisynei-blei ka ba kentup ya baro ki mati jongu. Ngashanya Hame, Ko jingisynei-blei ko bangsnyat jong baro ki jing tau blei. Ngashanya Hame, Ko jingisynei-blei ha ka ba baro niyo jingisnei. Ngashanya Hame, Ko jingisnei ko jing tengen batiang kito ki baling a mensim. Ngashanya Hame, Ko jingisynei-blei ka jingkermen kito ki badu jingkermen. Ngashanya Hame, Ko jingisynei-blei ka jing jatha kito ki basyam jenjar. Ngashanya Hame, Ko jingisynei-blei ko jing pelai na ki kelam. Ngashanya Hame, Ko senambat ko batuit na ka dunut jong Jesu panlong ka temei ka jingisnei yangi. Ngashanya Hame, Ko senambat ko batuit na ka dunut jong Jesu panlong ka temei ka jingiem jongi. Ngashanya Hame, Ko senambat ko batuit na ka dunut jong Jesu panlong ka jingiem jongi. Ngashanya Hame, Ko Jesu beyid, Ngishanya Hame, Namarba, Melakular yangi yaga jingisne kabakar hai, halar baru ki brio, ki batur shame, hakane ka Kynta, kabakar pam, Baphylla. Lema me ko Jesu melapin kantang yakane ka por baminda, lemba ka jingsha shitam, lemba ka jingia ka jame. Jesu shimdi pura yangi vai pai vai minda. Ngi ki ba kot kar paat yaga jingisne ka jame. Om tang halo jongi henry halor baro ke mensiem had dimpen koi. Ki himmen ki para jongi ki ba sakut haga dimpen koi. Namar ki jimpen shitam shipor jongi. Ngirungi sautu ko Jesu ladangim shimkia yaga jingim jongi hakane ga slaperte.
But ngim bratli yalade shaka jingisne ke jame ngiro ngi haban yai lempa ka ding pen koi wat la da bangi long ki kun ki ba pla e ki pop namar ngi don bun ki pop ki ba ngim pat la ban pin biang naga binda ki to ki jinge bat ki jing jin jar jongi naga binda ki jing ba kala ka ba bun jai ka bangila le parsha e ki himmen ki para de nagane ka daw ko jisu kanang sakut ye kem bun te le ki men siem hadim pen koi namar ka jim pen chitam shipor hagane ka kerlip ma kumba mela kular ya ka fostina ba koi banduai kar pang hagane ka sngi ka ba pra naga binda ki men siem hadim pen koi kramba kindup yo jim pen jem pura nage jim pen chitam shipor jonki ban poi sha baneng ban pidiang ya ka hok ka jome lemba ka ba wan thoi lem na ka jingisne ka jome jisu be id tesse halo jangi vei pai vei roi ke jingisne jame halor ke himmen ke para jangi ki ba pachingai na me ki bam kin kordor ye ke jingisne jame jisu don bon ke himmen ke para jangi ki ba id ba toin jangi haki inga sem jangi ki bam jo kin mau ya ke jingir jame jisu don bon ki kon ke ba kin sting ya ka jingsha shitom jame naga binda jangi don bon ke bam ngeit hame ko jisu wat haba ka poya ka jingsha ai ha ka prate baro ka wai ko jisu be it shimdi pura ya ka jingang no jangi vai pai vai minda don ru ko jisu ya ke ba pangi ba shitam ke ba duai renkhat padni isne ya ki ru ha kane ka kelip ma don ke ba tiap pang ha ki hospital don ke ba tiap pang haing don ke ba pang jur ha ki ICU jisu kar ko ya ke baro pensle ya ke baro pengantang ya ke baro kumjuru ko jisu pelong yang i vai ki apostol janga jingisne jimblei long but kindi buram ya ka fostina ba koi ha ka ba kala duai ba shania tille tillania me kala yo ya ka jinkoi but ni so to shai khadar ko jisu kadelam ba ga jingshania ba ka jing ai tillut yala de shaga jingisne jamme ko jisu ngila ban yo jinkoi but ni so to ru ha ka ju ka por kalam ga jinkoi ngimla ban poi shabane jisu be it karko kardo ya baro ki kon ki ba duai rankat but ni ha kane ka kelip ma baro ki ba pang ki ba shitam ki ba temen ki ba mla ya ki mla ban ye ki ba sosi ha lor ka jing tolor ka jing tona jongi ki kon ki tie ke jongi karko kardo ko jisu ya ki baro karko kardo ya baro ka balang salonsar ai ba lemba ka jingisne jomme ngin yo ya ka jinglong ka ba kuit ka ba timai bangin long ki ba isne ya ki wei bangin long ki ba wad ya ka jingisne na me nagabinda ki toru ki bam don satya ka hok ben yo jingisne en reina marba mela kular kino ki brio batur shajanya me ha kane ka kanta ka bakar pang kinyo shisha ya ka jingisne amenum sha ek yaki baniya kalam ka jingir ka jame ko jisu be id karko kardoro ya ka parthe baro ka wei kamda me kat banang jur ya ka jingshale bein kerleng yaki kristan baki kristan kin yang skem ha ka jinget kabashirhem kumjuru ya ka ri india jongi kabba kadang pen krai naga binda ka general election gi IT ya baro ki candidate jongi MP kumjuru ya sanspa sau polai tili ki constituency ki bansa jade yala ki jongi nongyalam ba lemba ka jimpar saat jame kinang jade ya ki nongyalam ki ba mehi mebu balamang ya ki nagabinda ban sinshare ka ri jongi karko kardoi ki kristan baro ha ka ri jongi ai ba ka bor jame nang pau ha malla ki jaka ai ba lemba ka jimpini ai jame kindi buram yame ha malla ki jaka malla ki shnong malla ki jilla jisubeit karko kardo minda yangi baro ke ba kot kar phaadye me mena khner la ka tej me halo jangi vai pai vai pangin dup yo jingi ka ba kar pang na me hallelujah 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 la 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 Jesus ai bor ya bor ki kon ki ba duai rengka ba ki agne kalema kito ki ba kitram ki nang light lo kito ki ba don ha ka bor pinya jo so do ba men
kinang lain Lord ai bara ke bating hair ke ba pangring ke ba shutong jur ha ka met ka part ke ba pang cancer ke ba yap silia kinang ya bor tamai menda o Jesu ba ye ya ki to ki kon ke ba sui im ha ke jingto namar ke ba snow kon na kinang ya bor tamai halo jangi e ke kon jangi ke ba ap ke resal kinang yo ye ka resal ka baba ai baro ke pre ke ba wa prashang banwadi ke kam ke jam kinang yo jingai ye halo jangi o Jesu ba lai lodi ni na ke jingte jingko ba bon jai ai ba ka bor jo menang trek kam halo jangi vai pai vai Jesu karko kardo ye ben sule ye ben gandang ye hallelujah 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 la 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 hallelujah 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 Jesus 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 ko Jesus badap jingisne mehi me om bamekwa yaga jingisne namar kata ngawan yalam sha jingshongne jonga tonur bayisne tam jome yakimen siyam badangsa hadim pen koi kidegimen siyam bame e lajar kataru kiha pen biang yaka hok jome ai ba kasnam barka ba kin shaid naga dono jome kin pelip yakit lidding kanamba hangne ro en parto yaka bo janga jingisne jome ko pabam jikut to pai ki kamat bayisne jome shagimen siyam bashashitam hadim pen koin yake bala kudup hapo kadono badap jingisne jongu jisu ngakar padia me daga jingsha shitam basno si jongu jisu ukun jome bada bar ka jingtang bala tlep yaka men siyam bakandang jongu pen baw yaka jingisne jome halur ki men siyam ki badang sa ha ka jing bishar bahok jome takmi yaki hakano garukam henry tang lemba ki ding mong jongu jisu ukun bay ide jome naba nginges kem ba don jingkot yaga jimba badga jingisne jome amen ko hinmen ko para hagane kerlip ma to gin kar padia jisu ben kar ko kardo yengi baro ginang ngak kar padia piru ben duai na gabinda baro ke ba wanchi menda hagane ka retreat laisngi jonga jingisne jimblai na do menda kasngi ai ba baro kin yo march sha ya ka jingte se kar hai jonga jingisne jimblai halo jongi halor ki inga sem jongi ai ba jisu kar ko kardo ye piru kat ba pinang duai banginang duai markeliam ha ka bangi pidiang ya ka jingar ko now jisu Kerku yangi kerku try kerku yangi kerku try kerku yangi kerku try kerku yangi kerku try Shimdi yangi shimdi try Shimdi yangi shimdi try Shimdi yangi shimdi try Shimdi yangi shimdi try Edero etrai Jesus Christ Amen ko himen ko parang ko aban pengan mau ye phi naga binda baro ki badon ga jing tumu eye ban yara ya kane ka center namar ngadon ga jing trang ga palat ban te ka we ka shrine ka ba pi pri baro ki ba wan ban shamshin retreat bat ki convention ki niyo duai jingisne jimblai hanne la dadon mano ba kot bor pina ban yarap shua kaneka sngi buram janga jingisne jimblai kum ka jingai kar pangsha ujisu so duai lada don na pren jombi mano pidon gabor kin mau ba ujisu udon kam iya ka kti kamon kti kadian jompi panyara pat ben penim bun kimen siam pat kum ki center jongi karatri center kala ban longa jaka bun ki kun kinya kandu jingisne jimblai kinya mar jingisne jimblai to lada don pilaban pindip yagatne nga wan kane namar nga don ka jingang nut palat henry nga snokudlat ka shong ha ka jing yarap pat ka jingisne jompi kiba ublai ulakar ku lemba kaspa ka po blain kar ku yabi